Stephen kong jong Yonis kalnong baar itu kot ke baar po handrai ma pi don ke jingpen sle no tau bo khoi bat pi tip yaki aka baro Yonis tho yikini shaki bangai had kot bar phnyo ong kum ne te Jepang jong pi kata ke jingpen sle yak ba pila priang no u ke yaisa hapi ti pim don kam shu ba uno ro unda hikai pi Henry kumba gada ga jing pensle jong u ke hikai pi Jepang ki e baro bat kalong ga bisha bat kam long ka balam ler Yonis ong ki bangai baro ki don ye ga jing pensle na utau bu khoi bat gata ga jing pensle ke hikai ya ngi ki bangai bat ngim don kam yo no ro bu unda hikai ngi ngim don kam ye ki breu ki banna bar ki ban hikai ngi namar ngidon la ka jong ngidon la ka jimpen sle ka badon hangi hi marwe we poi baro bangai udon la ka jimpen sle ngim don kam man charging it ban yo eta ka jimpen sle ngim don kam ban doai kambun ban yo eta ka jimpen sle ka khlimat ka bangi ngai lapan sle ngi bat ngidon ye gata ka jimpen sle Yonis ong kata ka jimpen sle dai maka ka ba hikai ngi mdei kinoi tholpa ki mana shabar mdei daga sur ka bana shabar jongi yam don kam yano banwan ban hikai ngi Yonis ong ka jimpen sle hi ka badon hangi ka hikai ngi bat khot bar ko ngi tip yeki e ke baro sangap kano ka sur ka bawan na shabar ka bapim jutip ka bapim patip pide ban husiar ya kata kasur ha ka bade ba jing tholpa don shibon ki bri tholpa haji shagani ka sthi Yonis ka konteks ngom ne ka konteks kemut habong konteks mut ka khana shapang kini kit khot baro khot dari populasi sharum mat sheneng shadin mat shekmat pinlap bo Yonis Ukraine Jepang ki Krislam ler huong dagani pintip ye Krislam ler na bashiburi Krislam ler ki mi hagani isngi ki mat manga Kris kum da terter bo Yonis ong pimdon kamban khuslai pidon ye jimpesle halade pitip ye ki Krislam ler pipo hulong besau Yonis ong to tenju ye ki mesim baro namar ombaro ki mensim ki bayitul pa ki long noble kita ada long besar dengan depuli pin ngai janga ku habi wat ngai ki mensim baro andrei to pin tenjo yit ye ki mensim la ki long na em noble na ba shibun ki noitul pa lamler ki la ya lai mi no shaga perthai shibun ki noitul pa lamler so Yonis Ukraine Jepang ki Kris lamler bar ki noitul pa lamler ki bayitul pa ye ka nei gatai baru Yonis ong ngi ki bangi idon ye jimpen slek ngim don kam ba ki ye ki noithol pa bakin wan ban ong ngi ban wan ban batai ngi ban wan ban hikai ngi Yonis ong ka don ka jimpen slek ka ba pi hi pitip la don kono gusur ka ba long omdei na pi omdei ka ta ka ba pijutip omdei ka ba pi la nang nagata ka jimpen sle lada kawan kano gusur ka ba pim syam lanang nagata ka jimpen sle ka wala don pihi pide ban husiar ta kasur gospel Yonis no bashpo khot basau par ka kumjo khot ba khan rio Yonis ongum ne ki lambrod jonga ki yok sngo gusur jonga ki sulong no aplang brod baru ongum ni ong kita gelang brod ki yok sngo ke sur jong tau no aplang brod khot bakhan ru ko ong ki kandon ke kunhun lang brod kebangan sa walam ka bomdei na ka kunhun jong ki jiu ka de kunhun na ki gentle bar kita ki kunhun lang brod kin yok sngo ye ke sur jonga ong tra jisu kamut ngi baro ngi ki bomdei ki jiu ki bangai Jisu ngira long ka kunhun lang brod jong Jisu par Jisu ong
ngi yos ngau ye ga sur jong u kadon ga sur ka ba pun kulmare pi la ka long em no blai ka tu ga sur ka ba mi na chabar ka ba kibri gi kren ki ong pi kum de gum tai lada ka pen king kle epi lada ka pen kulmar epi lada ka pen shitom jimut epi lada ka wanra ka jing shepting lada ka wanra ka jing snow ka boong te tharai ngampat biang tharai ngampat long ka bri ko ba janai ngampat long ka bri ko ba biang pura pan yos ngau suru blai tu blai ukran shigini ki wai pat ki bri lada ka don gono usul ka ba wanra ka jing snow bombiang snow ka jing snow duna ha ka jing tip jong pi chpanga gospel pi de ban husiare da sur lada ka ja ai ga snow ha ni perthai ka ban so one half ni perthai but ki wan gi breuna ta ge krene pi kum ne tai ba gi pen wanra ka jing shifting wanra ka jing kulmar wanra ga ne ga tai ba du blai klem kren direct ka pi ngidai ban long husiar ya kata sur ke bekren namar jisu ang kilang brod jong u ki yos ngau hi sur jo ngar kwa banam pi lok be pi ki bang e jisu pi yos ngau hi sur jong trai de kum tu kum ba pi yos ngau yu kum tu kum ba pi yos ngau kum tu hi ukren pi pim ban kam de extra ki sur ke belong extra pat ban wan kren ye pi labiang ka sur ba jisu kren pi ha ukon ka sur ka ba pilap hau tin ba kan jado hau kon kala biang palan pitip kumno ban yos ngau ye ka sur ublai ban yos ngau sur blai mde ban da shasing it ban doai ban da longi bri ba kham kerpang na ga perthai baro na ki wei pat baro non kam malom da baro ga ba pide ban le kalong pishu pule khtin ublai pin yos ngau ye ka sur blai na ga khtin jong namar jisu long ga khtin ublai bat ye ga ta ga khtin ublai la bu jing tho eka ha ga dur jong ni ga kot la da pi pule ni ga kot pin yos ngau ga sur ublai pin non kam man yos ngau ye ga sur ka bana bneng la ni ga sur ka bana shabar ka sur na ka shintur jing ki we pat gi breu pin yos ngau ga sur ublai na ga khtin jong ta ga dai ga sur ka ba pakka pin non kam man sha jing idwan yos ngau ga sur barok ba pil le kolong pi ai minot ban pule khtin blai bala do blai kreni pi ye ke aka ka ban ja sa dong jong pi le do blai kren le pi pim non kaman patio ban pim non kaman chapte ngai na bo blai kreni pi kum to go pi long man la gisngi blai kren ji pi yo so go so jo pi shu thrai ba pim ji yo so ji sha pi yo so na mar ke lang brok yo so bar ka don gijing pusle ka ba pi ka ta gijing pusle ka hikaya pi ke e ga banja ke e ga bajia sa dong je pi ke e kumno ko prathai ka talun mata ke e ga bajia prathai mata pi don ni gijing tip hap la don mono ba yuan thol pa ye gijim jong pi la ka de ga bha ni besniu phim de ban kemen ne ban shepting la da ka wan ke e ga bha bo ai ngui utrai namar ke e ga bha ka jing thol pa bha ga ja pi la de ga de besniu pi de ban da husier ga ta so la da ga de bha la ne ga besniu phim de ban kemen le ban so si ada la wan tin ka ba kren pi om kum ne kum ta pin so long kum ne kum tai ba pin long bri ko ba kum ta pin long bri ba kum ta om nim tai o ga per thai kan da dem ha ge ke jat jong phim da phim de ban kemen tang khan dia ro phim de ban so si tang khan dia ro don gi bri ko wan ban o pi kan sa ja e ga sni pi la shalas ngi ha ga tai o ne ban sa wan kan slom ta phim de ban ting tang khan dia ro na ba pi don ga jim pusle im kum boju im himan gesni ka babha kanwan namar ga khtin blai gong ka jing snei bar ka jing bha jong utrai kan bud yigi sni ka jim jo phi baro so ka bangi community ga dai ngim don kam ban community yigi jing thol pa jong ki bru ban tip ba babha kan bud yingi ka khtin blai la kran pa ga ta ka jing bha blai kan bud yingi baro ga sni jim jongi ngim don kami ge sur na shabar
ngimdon kami ke sur ke bana shintur jeng ke we ngimdon kami ke sur ke bana landet kilo ban kren hengi khna bangin nangkum no ban ime bertai ngidon ya ke ketinu blai ngidon ya ke jingtip ke anointing ke jimpensle nginang kumno ban im ke jinga ai blai ke behika yangi kumno ban im hane ke pertai ke bakan riang bat bumutlop ngidon yo jisu ngidon ke ketin jo kata ka biang tungin long ki bri ki bakam immerse ki bakam ngono no ketin kasi ban ngilong ki bri ki bakam pelut por ban pulih ketin blai kam pelut por ban tip ye ke jinsana ketin jo mdei ban long ki bri ki ba kwa ban yo snyo ke sur ublay na shalan det kil o lane nado na beneng ublay la kadon kam ublay ban kren yengi nado na beneng un sakren yengi bat ngin tip kadai ke sur ublay ngimdei pat ban pej kita gidak yo ngi kelalong penban ke peteng menriu ke bakwa dak kumong jisu ke peteng menriu ke ni peteng menriu ke kwa dak bagi jiu ki pan ye kedak ban ngi bo jisu dei ne mukris jisu ong onam ai kedak ye ke ni peteng menriu hari tang gadak ujona kay gadak ujona kadai uyap patep balomi pat hadi lais ngi naga jinyap kata ada gadak ujona baga keren jipang gajing yap gajing mi pat so gajing tep bat gajing mi pat ukris nagi bayap so gadak kabaga pertai gadon kam mantip mdai gadak kabat hau benai kelas 6 kam dei gadak ka bagi gasngin pendom kam dei gadak ka bagi klor kin hap namne kam dei gadak ka bagi kinwan gi met beneng gi komet ki bangsa tit ina khando kam dei gadak ka ba ka gala kara kalalong snam ngim dei ban long kum gadak pateng menreu ngi kam kwa ai gadak ta ga dei gadak jong ga jiap ka jing tep ba ga jing mi par chris ne ga bayap ngi dei ban kelah bemut nagani ka pateng benri ka bakwa dak ka bakwa yo sngo ye ka sur na chabar ngam ong bo blem la ban kren ukraine yisha bun ki bri bo blem ukraine naga agur kom jing pos ni ukraine naga sur langba kishin tur jong ki noi tholpa kata ru blem la ban le kita ngam ong ba persai ke rei kum ki bang ngi ngim dei ban khmi lenti ye kata ngap isur Indonesia bar kwa ya gadak kwa man yoi sola ada ka aka la ka aka ka bo Ukraine kan long jagum ta tingan ngej bo ne do bri jong bleng inde ban kwa ini ke pin bishar ya ubri ne ka bri la kidai ki bri jong play na kan nongrim jong khtin ba kan jado laki ya lap ne me ne ka wai gadak ka jinyap ka jingtep ka jimi par chris ne ka bayap kene gede gadak haji syau jisu ong uyonis ong pembaptis udai unong yetul pa bo kratam na kibru ya kibalakha naga kenthei nagi noi tul pa boro uyonis de bo kra le kamba ka wero ro ukraine ye ka we ukraine ga jing tul pa kabong chapang chris Sepang uta uban sawana din jo uban sa penbaptis ya ke bangai hakading baru mense mako wong tari ko milap jo yonis but namaru yonis ude wakadu itol pas pangka jiwanu kris but de mau pembaptis yo Yesu la nyeu yo ubo de brio u noitol pa bo khratam om namar bo le ya ki dakhala om namar bo yutol pa kampalat banyu Jeremia, banyu Elisha, banyu Moses kum da terte. Nam ta gawai gadaw, kablong simple. Nam ta gawai gadak, kabo Ukraine chipang kuris. Bo uni udah kon lang brod jong blay, ubakit igi pop jong perthai. Balanyo yu bode unoi tulpa bo kratam. So ngide ban kwa dak jinsha ngide ban long ki bri ki bakam pule bania ektinu blay
ban yos ngeu ye sur blei na ka khtin ju om na landet kilo om na ka sur ka bana shabar hare ka sur ka badon ha ga dono jongi hi ka ba blei ula bolpa ha ga dono jongi utho ye ka khtin ju ha ga dono jongi mdei shu na shabar manta blei ong kan sapoi ka por ka bangan bo iki anjinga ha ga dono jongi ngan tho iki ka jimut jiberkat jongi bar mdon manu buwan ban hikayeki na bakin yan nang kim tip shapang jenga na do bori do bokraw kar kom yitol pa jong Jeremia ba nong to shi bru batai ye kitab Jeremia onam don shu ban hikayeki na bakin tip yanga na do bori do bokraw na ba balai kitip na mar ya ka jing tip shapang ble la don la tho ye ka ha ga donor jengi ka don ha ga jimun jiberkat jengi so ngi don ye ka jing tip ngi don ye ka jing pusle ngi don ye ka ne ka anyu blai ha ga donor jengi ngen kampen bon ban snow ye ga ta ban snap ye ga ta ban ya ka bang snap ye ga sur ka mana shabar my goodness kadon ga por ga bopol sin ongum ni stigal tia ong alada don mano bawan hialap ye phi ye ka weipat ga gospel ka bangim sham la yalap api ka bangim sham la hikay api wala do de makna o angel na beneng to ai bo tau bru long bala timno wala de makna o angel wana beneng yalap ye ka kubor ga bangim pat ngim yalap wong ai bo tau angel ro long bala timno pimdon kam tang na mar ba wanu angel na beneng but ong ade da namar ba de angel da mo upol kren sha ong wala do de makna o angel na beneng wan ba de kren pi khla ia kata ka bangi ngilakren persya ia kata ka bangi juilap ka bangi juhika yapi la doi makna angel wanam ngai u tau angel long bala timno ongpo so tang namar ba ki yetho khana ki bru tang namar ba ki kren ki bru tang namar ba yethol pa bar ki doni ka dur jong angel ba kum da terter kamut ba gadai no blai la da ka persya yo kutin ba kan jado la da ka persya ini ka dak u jona kadai ka jing thol pa ga balam ler kadai ngide kum gi banget ban husiar ye kata kar ko mi thol pa la da ka persya ye ka jing sha jong ka jing yap ka jing tep ka jing mi par tra jisu bala da ka jing persya la da ka jing kene jing thol pa ka persya kene jing sha ka bolong ga dak jona ngide ban yu break ya kene ka jing thol pa